Haba kren na ka liang jong ka ïing ha ka jingïalang leh burom ïa kaba sah u Dr. Ricky A J Syngkon, MP Lok Sabha na Shillong Parliamentary Constituency, ha madan Nongsder ha ka nohphai sngi jong ka 21 tarik u Rymphang 2026, shuwa ban rah yn tep pat ïa kaba sah ha u lum jingtep ka Balang Presbyterian Sumer, u para khatduh jong u Dr. Ricky u la sam katto katne ki khyllipmat shaphang ka jinglong khynnah bad ka rukom im kum u hynmen. U la ïathuh ba u hynmen jong u u dei uba trei shitom bad im da ki nuksa na ka bynta ki para bad barabor u hikai ban long kiba sngewrit bad kiba pyndem ïa lade ha ka mon jong U Blei. Da kaba pynpaw ba u hynmen jong u dang shen u la ong ba um poi pyrkhat ban ïoh shong lang ha Parliament bad ki briew kiba u ïohi tang ha TV, u para khatduh u la ong naduh ba dang ïa khynnah u hynmen jong u hi u hikai ban im bad pynkylla shuwa ïa lade nangta ka ïing ka sem bud pat ïa ka shnong ka thaw bad ka imlang sahlang. Nga kwah ban thung ki jingmut jingpyrkhat khyndiat hangne baroh, nga pan kyrpad ïa phi ba phin sngap, ba phin buh ha ki dohnud jong phi ïa kine ki jinghikai kiba i ju kren ïa ngi baroh baroh. Ka bynta ba nyngkong ngan kren ka jingim jong i Baba kum u khun. I Baba i long u khun nyngkong jong i mei i pa. Bad iba la wanrah bun shynna bun bun ki jingsngew sarong ïa ki. Ha ka por ba i dang kham khynnah, iba stad bha ban pule kot. Bad ngi baroh shipara ngi shu ong kumno ïa ngi, ngi ju khreh kot, ngi shu poi nyngkong bad ngi shu pule kumto, shu da peit, shu long lut lak. Tang ba ha ka por ba i thoh exam, bad ngi la ïoh result, ba shu poi shakhmat. I Baba i ïoh position ha ka matric, ha ka B.Com, ha ka M.Com, bad ha ka MA Economics. Da poi shakhmat. Bad ha ki por i wanrah bun ka jingsarong ïa ngi mei pa. Bad ïa ngi ruh kumjuh ngi shu sngewkhlaiñ ïa i kyrteng jong ngi ha ka por ba ïoh position. I mei i pa ïa ngi i hikai ba ngin trei shitom, ba ngin leh rit, ba ngin trei hok, ba ngin don ka mynsiem ka jingsngewlem ïa baroh kiba duk kiba shitom, ki bym lah ban ïeng ban kyrshan ïa lade. Bad ki ju hikai ïa ngi ruh ba ngin long kiba ïarap iwei iwei, ba ngin don ka mynsiem iwei iwei para briew, khlem da peit shiliang ïano ïano ruh. Phin ïohi hangne ki briew kiba don bad ngi, kiba ïarap ïa ngi, kiba don ki phew phew snem. Bad kane ka dei ka jinghikai jong ngi pa ïa ngi. Bad ngi ju kren bun sien, ma i Baba, bad ki hynmen jong ngi, ngi ju kren bun sien. Mynta kane nga dang wan Christmas, nga wan shuti shane. Ngi dang ïa kai hapoh Phyllaw. Baba, ngam ju mutdur ba ngan poi kumne. Ngam ju mutdur ba ngan ïoh, ba ngan ïeng kumne, ba ngan kren, ba ngan don kane ka kyrdan. Ha ka por ngi dang rit ngi, ngi nang ban leit jingleh, ngi don tang iwei suta ba rit. Ma ngi baroh shipara ngi shong saw san ngut ngi shong ïa baba suta. Baba i ong ïa nga, i ong ha kato ka por ngi shong suta, mynta i ong nga ïoh shong ha Parliament. I ong ngam ju mutdur ba ngan kynduh ïa ki briew ba ngi ïohi hapoh TV por ngi dang rit. Ki briew ba ngi ïohi ngim ju mutdur ban kynduh lano lano, i ong mynta nga shongkai bad ki, nga ïathuh khana, nga kren ïa ki ïa ki kam ki jam. Bad kane ka paw shisha ka jingtrei shitom, ka jinghikai. Bad i Baba shisha i la bat ïa kine ki jinghikai jong ngi mei pa. Naduh ki kam kiba rit haduh ki kam kiba heh, im ju klet. Bad ngi kum u hynmen jong ngi, i pynkynmaw ïa ngi man ka por. Ngin long da kum ngi la shah hikai. Ka jingtrei shitom jong i, bad ka jingïeit jong phi baroh, bad ka jingkyrshan jong phi baroh ki paidbah hangne, bad kylleng satlak kane ka jylla, bad ka jingkyrkhu kyrkong jong U Blei ka la pynkiew ïa i Baba kyrpang ki poi mynta. Bad shisha i la ïoh ka jingkyrkhu na U Blei bad na phi baroh. Ka lesson kaba nyngkong kaba ngan ai ka long kumne. Ha kane nga kyntu ïa phi baroh ba phi ruh phin bud ka nuksa kaba i la pyni ban pynim ïa ka kyrteng jong i Baba da kaba trei shitom, trei hok, im hok, ban leh rit, ban don ka jingsngewlem para briew. Point ba ar, ka kren ka jingim jong i Baba kum u hynmen. diengphna na ka liang jong nga, na ka liang jong ki hynmen jong nga, bad na ka liang ki family jong ngi baroh hangne, ngim ïoh u hynmen uba ïoh ïa u Bah. I long u hynmen uba pynkmen shisha ïa ngi baroh na khynnah. Ba i shait ri sumar bha ïa ngi baroh. Ha ïing i long uba comic bha. I shait pynkale ïa ngi haba pdiang, i shait pynmane, pynleh kiei kiei. Ngi shisha khie beit, ngi da don beit ba ngi shisha khie beit. Nga kynmaw bun ki jingleh ki jong i, kiba i pynkale ïa ngi, ïa ki paralok. Don paralok jong ngi hangne. Nga tharai pat 40, 50 snem mynta ngi la paralok friendly. Ngi kynmaw ïa kiei kiei kiba ngi leh mynshuwa. Bad ngi shu khie, ngi shu kmen tang shu don la. Hynrei don ïa hi ngi sngew ka don ka jingshngaiñ. Bad mynta ngi pynjah shisha shisha ïa i. I long ruh u hynmen bym ju klet ban buh ïa ngi ki para ha ka jingduwai. Ban ju duwai ban miet ban step, im ju klet ïa ngi ban buh ïa ngi ha ka jingduwai. Tang ba i long u hynmen ba sngap bad ba ai advice ïa ngi man ka por. Haba i kren ïa ngi, ngi leit ban kylli ïa i, leh kumno, leh kumno katai. I shu sngap. Im ju ong leh kumta ne leh kumne. Im ju ai ïa ngi ka direction ban leh kumno, leh kumne. I shu ong ïa ngi. Khamtam ïa nga, shu kham kylli bha ïa i. Shu ong, shu buh jingduwai ma leh. Kat kaba me sngewthuh ka dei ban leh, leh kata. Kan shisha shi hikai ïa ngi baroh shipara ba ngin ïeng, ba ngin pyrkhat, ba ngin buh jingduwai man ka kam ba ngin leh. Ka lesson kaba ar kaba kwah ban ai hangne ka long kumne. Phi la ju ïohsngew i kren man ka por, bad ïa ngi i kren kumjuh hi. I shu ong, ka jingkylla kan wan shuwa ha ngi shimet. Da ngi la kylla ha ngi shimet, ngi pynbha ïa lade. Nangta ngi la pynbha ïa ka ïing ka sem. Nangta ïa ka imlang sahlang. Nangta ïa ka jylla, ïa ka ri baroh kawei. Namar kata nga kyntu ïa baroh hangne ba ngin buh jingmut ban bud ïa ka jinghikai jong ngi. Bad ïa ka jingim jong ngi ngin lah ban pynbha ïa lade shimet nyngkong. Ngin pynbha ïa lade ïa ka sem, ïa ka jylla baroh kawei, ka shnong ka thaw, bad kumjuh ïa ka ri. To ngi ruh ngin long ki nuksa kiba bha ïa baroh. Bynta ba saw, ba lai, ngan kren ka jingim jong u Bah, u Rangbah ha ka pyrthei ka jong u Bah. I long i im jingim ba shisur shidur. Ka jinglong jong i hapoh ïing ka long thik kumjuh ka shabar. Kumba la ong ïa ïing i hynmen jong i Myntong Bah Ford. Ka jingim jong i Bah ha ïing bad ka jingim jong i shabar ka long thik kumjuh. Im don da kumne da kumtai. I long i briew ba sngewrit, ba leh rit. Ïa i ka long kaba kongsan eh ban leh treikam. Ym dei ban pynpaw ïa ka pyrthei, ïa ka social media, ïa ki news, ïa ban ïoh ïathuh khana shane shatai. Ïa i ka long kaba kongsan ruh ngin trei hok, ban kyrshan iwei iwei, ba ngin leh hok ïa ka kam. Bad ban leh kat kaba ngi lah ban leh na lade. Ha ka por ba i dang khynnah, i shu shim tuition ïa ki khynnah student kiba kham duna ha ïing. Ba i shu ong ïa ki, ki ban leh ha, bun ki khynnah kiba la hikai, kiba shu wan sha ïing, kiba dang haduh mynta ruh, naduh ki por mynshuwa, ba da sngew shisha ïa ka jinghikai, ka jingïalam jong i. Mynta kum u MP ba don burom jong ngi, i la trei hok shisha ïa ka kam jong i. Bad ngi tip, i la leh kat kaba i lah ban leh. I la trai kat kaba i lah ban trai ban wanrah ïa ka jingkylla. Bun ki por i shu kren bad nga, i shu ong, bun palat me ka kam. Bun palat ki kam kaba nga hap ban pynleh. I shu ong ïa nga bun bha ka jingduna ha kane ka state ka jong ngi. Bun ki jingeh kylleng kylleng. I shu ong, tangba ym lei lei, ngan ïeng, ngan leh, ngan pyndep kaei kaba nga promise. Ïa kata nga sngew shisha ïa ka party VPP ba la ai lad, i Bah Ardent khamtam i khot. Ka dei ba la join ban leh kane ka kam. Ngi kum ka ïing ngi sngew shisha, dei la ïoh ban leh kane bad nga tip phi la trei shitom ban pynwan ka jingkylla ïa kane ka jylla jong ngi. Bad nga tip ruh i la trei hok. Ha ka por ba i shu don sha Delhi, man kaba i leit, i ïit ka lad ka lynti ban kren, ban wanrah ïa kiei kiei ki jingmyntoi ïa kane ka ri ka jong ngi. Nga tip ruh ba i dang bun ki kam ba i la kwah ban pyndep. Nga tip i don ka list kaba i kwah ban pyndep ïa kiei kiei ki jingthmu jong ngi. Tangba khyndiat kaba i kham long close bad i kwah palat ban leh ka dei ïa ki thaiñ kam border, ka kam imlang sahlang, ka jingpule puthi, ka koit ka khiah, bad pynbeit, bad khamtam khamtam ban pynbeit ïa ki kynrum kynram ka jylla jong ngi kaba ïeit. I Bah Bah, im ju mutdur ba in poi ka kam hima sima. Tangba shisien i la kut ka jingmut ban leh ïa kane ka kam, i la trei shisha. Ngan poi sha lesson kaba lai, ka jingkyntu kaba lai ïa ngi baroh. Hangne don ki nongïalam jong ka VPP baroh, ki nongïalam jong ka MDA, Congress, NPP, bad ki baroh ki nongïalam jong ka ri jong ngi. Na ka liang ka ïing, nga kyntu ïa baroh kine, na ka VPP, na ki MDA government, ban ïa kiwei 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 ki seng bapher bapher. Kumba i jong ïa ba, to ngin ïatrei lang ban wanrah ka jingkylla ïa ka ri jong ngi, ban wanrah ka jingphai ïa kane ka ri kaba ïeit, ba U Blei u la kyrkhu shikatdei. Nga kyrmen ruh ba nangne ngi nang bun ki nongïalam kiba hok, kiba trei hok, kiba trei minot, ki nongïalam kiba sngewrit, kiba pynpeit ïa ki duk ki suk, ban peit naduh thaiñ border haduh hangne ha ri, ha Shillong. Ban kyntiew ïa kito ki bym lah ban kren da lade, ban kyntiew ïa kito ki bym lah ban leh ïa ka kam kaba dei ban leh da lade, ïa kito kiba tlot, kiba donkam jingïarap. Nga kyntu ïa baroh kiba don hangne, ïa ngi ba don hangne, briew kiba wan, ki bym don ka kam jylla, ka kam pynïaid seng pyrthei. Nga kyntu ïa baroh kiba don hangne, ba ngi ruh ngin long kiba ïarap iwei ïa iwei, ba ngin ïaleh ïa ïeng kali kum ka ri, ka ri Khasi Jaiñtia, Garo, baroh ka ri India baroh kawei hi, ngin ïeng kali. Ngin ïalam ïa ka ri shakhmat, ba ngin kyntiew ïa ka. U Blei ka jingkyrmen, U Blei uba im, bad U Blei uba tip lut, un nang kyrkhu ïa phi baroh. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.